Paralok, ha kane ka video la wanrah sha phi ïa ka film kaba kyrteng Threat 2007. Kane ka film shaphang kawei ka khynnah ka 3 snem ka rta, ka la shah rah bor bad ka la shah die ha ki runar. Kane ka film ka sdang kawei ka khynnah kaba kyrteng ka Adriana. Ha ka rta ba ka dap 13 snem ka rta, ka la leh kmen ïa ka sngi kha ka jong ka. Ha kata ka sngi u hynmen jong ka uba kyrteng u Jorge u la thied ïa ka ïa kawei ka bicycle. Ka kmie ka jong u ka tharai ba kata ka bicycle ba ai ki paralok ka jong u. Ka la phah ïa u Jorge ban pynphai ïa kata ka bicycle. Jorge u la ïathuh ïa ka kmie ka jong u kata ka bicycle ba u shu thied hi, ym dei ba ai ki paralok ka jong u. Ka kmie ka jong u haba ka ïohsngew pat ba un leit trei bad ki paralok ka jong u, ka la khang ïa u ba um dei ban leit, ba kam shaniah ïa ki paralok ka jong u. Hynrei u Jorge um ngeit, u la leit noh ban ïa leit trei bad ki paralok ka jong u. Nangta pat ka la khang ïa ka Adriana ba kam dei ban pyndonkam ïa kata ka bicycle. Ha Mexico Airport don arngut ki kynthei kiba wan kai sha Mexico da ka jingïalam lynti jong ka Aimee. Ka Aimee ka dei ka nongïarap jong ki gang na Mexico, ka Vero ka dei na Poland. Ha ka sngi ba ki poi sha Mexico, ki la ïakynduh bad kita ki gang na Mexico ba la ïalam khmat da u Vadim. Ha kata ka sngi ka Aimee ka la pan na kita ki kynthei ïa ka passport ka jong ki. Kita ki kynthei haba ki pyrkhat ba kumno ka Aimee ka shim ïa ka passport ka jong ki, ka la kylli na ka. Ka Aimee ka la ong ïa ki ba ka ïaleh visa na ka bynta ka jong ki. Ka Vero ka la ong ïa ka kumno kumta haba ki la don visa. Ha kata ka por ka Aimee ka la bat ïa ka bad ka la tan ïa ka sha ka kali jong kita ki gang. Ka paralok ka jong ka haba ka ïohi ba kita ki gang ki la rah bor ïa ka Vero, ka la tieng bad ka la phet krat. Katba ka dang phet ka la tyngkhuh ha kawei ka kali, hangta ka la khlad noh. Kita ki nun haba ki ïohi ïa kata ka jingjia bran bran ki la mareh sha ka kali ka jong ki bad ki la leit noh. Ha kata ka sngi don uwei u tourist uba wan sha kai, u la wad jaka sah miet. Jorge u la leh kum u briew babha, u la ïalam lynti ïa uta u briew ban pynïoh jaka sah miet ïa u. Ynda ki la poi ha kawei ka jaka pynban, u Jorge bad ki paralok jong u ki la lute ïa uta u briew. Na ka jingïoh ka jong ki ba ki lute na uta u briew, ki la leit enjoy noh ha kawei ka party. Ha ka sngi ba bud ka para jong Jorge ka Adriana ka ïohi ba ka kmie ka jong ka ka dang thiah, ka la leit kai sha ïing ka paralok ka jong ka, ka la niah da ka bicycle. Katba ka dang ïaid lynti, la don ki gang kiba bud dien ïa ka. Hamar ba ka ïohi kita ki gang, ka la tieng bad ka la pynstet ïa ka bicycle ka jong ka. Kita ki gang ki la cross lynti ïa ka bad ki la tynrah ïa ka, ka la hap na ka bicycle ka jong ka. Ha kata ka por ki la hiar na ka kali bad ki la rah bor ïa ka. Hadien katto katne por uwei u khynnah u la rah ïa ka bicycle ka jong ka. U Jorge haba u ïohi ïa uta u khynnah, ha kata ka por u la bat ïa uta u khynnah bad u la mut ban shoh ïa u hangta. Uta u khynnah u la ïathuh ba kata ka bicycle ka dei kaba u shu jied na kawei ka jaka. Ha kata ka por Jorge u la tan ïa uta u khynnah ban ïalam ïa kata ka jaka. Ynda ki la poi hangta, Jorge u la ïohi ka card jong ka para ka jong u. Hangta u la sngewthuh bad u la sngewsih ba ka para ka jong u ka la shah rah bor. Kumta u la leit ban kylli na kawei ka para marjan. Kata ka para marjan ka la ïathuh ba ka khlem ïohi ïa kata ka jingjia ba jia ïa ka para ka jong u. Hadien kata ryngkat bad ki paralok ka jong u ki la leit ban ïakynduh bad u Don Victor. U Don Victor u la ïathuh ïa u Jorge ka don kawei ka ïing kaba kyrteng ka Lamex, hangta ba ju don ki kynthei demon. U la phah ïa u ban wad ïa ka para ka jong u ha kata ka ïing. Jorge u la ong ïa u Victor ka para ka jong u kam long kumta namar ba ka dei kaba dang 13 snem ka rta. Victor u la ong ïa u lada jia ba ka shah rah bor, hangta ba ju don ki briew kiba thied bad die ïa ki kynthei. Jorge haba u ïohsngew ïa kata u la khot ïa ki paralok ka jong u ban ïaleit bad u. Hynrei kita ki paralok ka jong u kim treh. Ha kata ka por u Jorge u la bitar ïa kita ki paralok ka jong u. Victor u la pynjai jai ïa u bad u la ong ïa u lada um lap ïa ka ha kata ka ïing, u dei ban leit noh sha border US hajan jong ka airport. Ba ju don ki briew kiba shalan ïa ki kynthei jabari sha US, na New Jersey ki ju die sha kiwei pat ki briew. Ha kata ka sngi u Vadim bad u paralok jong u ki la rah ïa ka Vero ha ïing jong kawei ka briew. Hangta u la set ïa ka bad ïa lai ngut ki kynthei kiba shah rah bor kynthup ïa ka Adriana. Ha kata ka ïing u Vadim u la tar lyngkhot lyngkai ïa ka dur jong u khun jong ka. U la ksih bad u la leh bejot ïa ka hangta. Vero ka la ïam bad ka la sngewsih. Hangta ka la sngewthuh ba ka la shah shet shukor ha kawei ka briew. Ka la poi sha Mexico namar ba ka la shaniah ïa kata ka briew. Wat ïa u khun jong ka ruh ka la ïeh ha kata ka briew. Hadien kata u Manolo u la phah ïa kita ki kynthei ba kin die dawai. U la ai ïa ka Adriana, ka Adriana ka la shim bad ka la die. Bad u la ai ruh ïa ka Vero, u la phah ïa ka ba kan die ïa kata ka dawai. U la ong ba ka dei ka dawai vitamin. Ka Vero ka la shim ïa kata ka dawai. Ynda u la leit ka la bret noh ïa kata ka dawai. Ka Adriana ka la ïeit syn ei ka Vero, ka la jied ïa kita ki dur u khun jong ka bad ka la ai ha ka. Ka la ïam bad ka la ong ïa kawei ruh ba ka kwah ban ïoh leit phai noh sha ïing ban ïohi ïa ka kmie ka jong ka. Bad ka la ong ruh ka kmie lynti ba u hynmen jong ka un sa wan ban shaw ïa ka. Kawei ruh ka la ong ïa ka, U Blei un sa ïadan bad phi ba u hynmen jong phi un sa wan ban shaw ïa phi. Ha ka janmiet jong kata ka sngi katba u Jorki u dang kylli na ki briew shaphang ka jingjia jong ka para ka jong u, ha kawei ka ïing u la ïohi kita ki runar ba ki la pynkhreh ban kit ïa kita ki kynthei ban kynthup ïa uwei u khynnah shynrang na Thailand. U Jorki hamar ba u ïohi kita ki runar u la rieh bad u la peit ïa ki ba ki la pynkhreh ban kit ïa ki ban thep noh ïa ki ha kawei ka kali. U Jorki hamar ba u ïohi kata baran baran u la phet bad u la knieh ka kali jong ki paralok ka jong u, u la buh dien ïa kita ki briew. Kita ki runar ki la kit ïa kita ki kynthei ban die lilam ïa ki sha US. Ynda la sangeh kata ka kali ki la plie ka jingkhang, hangta kita ki kynthei ki la ïohi ki pulit, ki la tharai ba kin sa ïoh jingïarap na kita ki pulit. Pynban kita ki pulit ki dei kiba don kti bad kita ki runar. Manilo u la wan bad u la phah ïa kita ki kynthei ba kin hiar na kata ka kali. Ha kata ka por la wan u Jorki, u Jorki u la ïohi ïa ki, u la rieh hadien uwei u maw. Manilo u la phah ïa kita ki kynthei ba kin kylliang ïa ki jaiñ ka jong ki ba un shon dur ïa ki bad u la pynbam pisa ïa kita ki pulit. Hadien kata u la tan ïa ka Andrenia ban shon dur ïa ka. Ha kata ka jingshon dur ka jong u u la phah ïa ka ban ïeng bha bad ban pose bha ba un ïoh ban shon dur ïa ka. U Jorki haba u ïohi ïa kata ka jingshah lehbeiñ ka para ka jong u, ha kata ka por u la ïam bad u la sngewsih. Ynda kita ki runar ki la kit biang ïa ki, u Jorki u la bud dien. Ha ka jingbud dien ka jong u, u la bakla ïaid lynti, u la poi sha kawei ka surok. Ha kata ka surok ka kali ka jong u ka la lut phniang. Te u Jorki u la hap ban hiar bad u la bud dien da ki kjat. Ynda u la poi ha kawei ka lad ba bun ki lad, um tip shuh shano un bud. Ha kata ka sngi kita ki runar ki la set ïa kita ki kynthei ha kawei ka ïing kaba don hapoh ka shnong Jures. Jorki u la rung dih um ha kawei ka dukan bad u la phone sha ka kmie ka jong u. Katba u dang kren phone ïa ka kmie ka jong u, na jingkhang ïit u la ïohi ïa ka kali jong kita ki runar. Haduh ka janmiet u Jorki u la lap ïa kata ka ïing ba kita ki runar ki set shipor ïa kita ki kynthei. Katba u dang peit ïa kata ka ïing, ha kata ka por la wan uwei u briew ba kyrteng u Ray. U la wan ban wad ïa ka khun ka jong u ruh ka jah na ïing. Jorki u la rieh ïa u Ray. Katba u Ray u dang peit ïa kata ka ïing, ha kata ka por u Jorki u la ïoh ban rung ha kata ka kali ka jong u. Ha kata ka miet kita ki runar kiba rah bor ïa kita ki kynthei ki la poi sha ka pud jong ka US. Ki pulit border jong ka US ki la ïoh ban kem ïa kita ki briew. Ha ka sngi ba bud ha kata ka jaka ba ki set ïa kita ki briew, ha kata ka jaka ba ki set ïa ki, ka Andrea ka la mut ban ïathuh ïa uwei u pulit jong ka US ba ki shah rah bor ha kita ki runar ba ki ïoh kem. Hynrei kam ïoh ban ïathuh ïa uta u pulit. Ha kata ka sngi ki pulit border jong ka US ki la pynlait ïa ki bad ki la phah ïa ki bad kin wan phai sha Mexico. Ki la pynshong ïa kita ki kynthei ryngkat bad kita ki runar. Ha kata ka sngi katba u Ray u dang thep phniang ha kawei ka petrol pump, ynda u la plie ka bhen jong ka kali ka jong u, la mih u Jorki na ka kali ka jong u, u la mut ban phet. Ha kata ka por u Ray u la bat ïa u bad u la thep ïa u ha ka kali ka jong u. Hapoh ka kali ka jong u u la phah ïa u Jorki ban sngap jar jar ba un kit noh ïa u sha police station. Jorki u la phah ïa u Ray ban pynhiar noh ïa u ba u dang hap ban leit sha Jures ban wad ïa ka para ka jong u, ba ka para ka jong u ka la shah rah bor na ïing ba ki runar ki la kit ïa ka sha Jures. Ha kawei ka ïing ba u la wad um lap ïa ka. U Ray u la kylli ïa u ka ïing aïu kata. U la ïathuh ïa u kata ka ïing ka dei kaba me dang shu wan hi na kata ka ïing. U la ong ïa u lada me dei u pulit balei mem ïarap ïa nga ban wad ïa ka para ka jong nga. U Ray u la ong ïa u lada dei kaba shisha ngan sa ïalam ïa me sha police station ban ïathuh ïa ki pulit. Jorki u la ong ïa u ngam shaniah ïa ki pulit US. Ki dei ki pulit thok suda. Ha police station u la ïathuh ïa uwei u pulit ba don uwei u khynnah ba jah ka para ka jong u. Uta u pulit u la kylli ïa u shano uta u khynnah. U Ray hangta u ïohi ba u Jorki um don shuh. Sha surok u la lap ïa u, u la kylli ïa u Jorki shano un leit. U Jorki u la ïathuh ba un sa leit noh ban wad ïa ka para ka jong u sha New Jersey. U Ray u la khot ïa u Jorki ban rung noh ha ka kali ka jong u ba un sa ïarap noh ban wad ïa ka para ka jong u. U Jorki u la rung te ki la leit noh sha New Jersey ban wad ïa ka para jong u. Ha kata ka sngi u Runar Manula u la kit biang ïa kita ki kynthei sha US lyngba ka jingïarap jong uwei pat u briew na US. Ki la kit ïa ki sha kawei ka jaka. Ha kata ka jaka u Manula u la die ka Andrea ha uwei u briew ba kwah ban leh ïa ka kam awria. Uta u briew hadien ba u la dep siew u la tan ïa ka Andrea sha khlaw. Ka Andrea ha kata ka khlaw ka la ïam bad ka la tieng haba ka ïohi shibun kynthei kiba shah leh kam awria ha kata ka khlaw. Ha ka janmiet kita ki runar ki la kit biang ïa ki ban pynpoi ïa ki sha New Jersey. Hapoh kali uta u runar u la thang ïa ka dawai drug ka jong u ban inject ïa uta u khynnah na Thailand. Ka Veronica ka la knieh ïa uta u thyrnia inject jong uta u runar. Uta u runar u la maham ïa ka. Ka Vero ka la tieng. Te ha kata ka por uta u runar u la dung ïa uta u khynnah da u thyrnia inject jong u. Ha kata ka janmiet u Jorki bad u Ray katba ki dang shong bam ha kawei ka restaurant. Hangta u ïohi ïa uta u khynnah Thailand u don bad uwei u briew ha kata ka por u la mareh bran bran ban wad ïa u. U Ray u la kylli ïa u Jorki balei jia aïu. U la ïathuh ïa u ba u ïohi ïa uwei u khynnah ba u ithuh u dei u khynnah ba shah rapor ha ki runar. Ha kata ka por u Ray u la ïohi ïa uta u khynnah ba u don bad uta u briew. U la leit bad u la bat ïa uta u briew, u la tan ïa u sharud bad u la ksih ïa u. U la kylli ïa uta u briew nangno u ïoh ïa uta u khynnah. Uta u briew u la ïathuh ba u dang mut ban ïarap ïa uta u khynnah ban pynwad ïa ki kmie ki kpa ka jong u. Jorki u la bitar ïa uta u briew, u la mut ban shoh ïa u hangta. La pynsangeh u Ray ïa u bad u la phah ïa u Jorki ban ïalam ïa uta u khynnah ban aiti noh ïa u sha ki pulit. Mo un sa tohkit noh ïa uta u briew. Jorki u la ïalam ïa uta u khynnah ban aiti noh sha ki pulit ba kin pynpoi noh ïa u sha ki kmie ki kpa ka jong u. Ha ka sngi ba bud kita ki runar ki la set ïa kita ki kynthei ha kawei ka ïing. Hangta u Manula u la phah ïa ki dur jong kita ki kynthei sha ka Laura kaba don ha New Jersey. Ka Andrea ha ka jaka sum ka la ïam bad ka la ong ïa ka Vero ba ka kwah ban ïoh leit phai noh sha ïing ban ïohi ïa ka kmie ka jong ka. Ka Vero ka la pynsangeh ïa ka ïa kata ka jingïam ka jong ka. Ha kata ka por la wan uta u runar u la phah ïa ka Vero ba kan mih na kata ka kamra, hynrei ka Vero kam treh. Te ha kata ka por u la kurai ïa ka bad u la ksih ïa ka, u la pynbam jubor ïa ka da kawei ka dawai. Ha ka janmiet u Ray bad u Jorki ki la leit ha kawei ka cyber. U Ray u la shna ïa kawei ka account bad u la log in ha kata ka website. Ha kata ka website u Ray u la lap ïa ki dur jong ki kynthei kiba tyrwa die da kita ki runar. Bad u la khot ïa u Jorki. Jorki u la pyni ïa u ïa ka dur jong ka para ka jong u ba ki thoh kyrteng ïa ka ka Maria. Kita ki runar ki la tyrwa die ïa ka para ka jong u ha ka dor 500 dollar ba ka dang don ha lynti. Jorki bad u Ray hamar ba ki ïoh ïa kata ka jingtip ki la leit wad noh ïa ka sha New Jersey. Ha kata ka sngi ka Laura ka la phah ïa kita ki runar ban pynpoi noh ïa kita ki kynthei sha New Jersey lashai. Te ha kata ka sngi kita ki runar ki la sdang biang ban kit noh ïa ki ban pynpoi sha New Jersey. Ha lynti katba kita ki runar ki dang leit bar, ha kata ka por ka Andrea bad ka Vero ki la ïoh ban phet na kata ka kali. Kita ki runar ki la beh ïa ki, ki la bud ïa ki da ka kali. Ka Andrea bad ka Vero ki la poi ha kawei ka shnong. Hangta ki la ïohi ïa ki pulit. Ka Vero ka la phah ïa ka Andrea ban leit pan jingïarap noh na uwei u pulit. Ma ka kan leit phone noh sha ka kmie ka jong ka. Katba ka dang kren phone bad ka kmie ka jong ka, ha kata ka por kita ki runar ki la wan biang bad ki la ïoh ban bat ïa ki bad ki la kit ïa ki ha ka kali ka jong ki. Ynda ki la poi ha kawei ka jaka, Manula u la pynhiar ïa ka Vero, u la tan ïa ka ba u la mut ban bat bor ïa ka. Hangta ka la ong ïa u, hangne nga sa siewspah ïa ki pop ka jong me. Te ha kata ka por ka la kut jingmut, ka la phet bad ka la kynthih sha kawei ka synrang. Ka Andrea ha kata ka por ka la ïam bad ka la lynñiar ba ka la duh ïa ka paralok ka jong ka. Hadien kata ka jingjia, kita ki runar ki la kit ïa ka Andrea haduh ka sngi ba bud ki la poi sha New Jersey. Ha kata ka sngi ki la rah ïa ka Andrea sha ïing jong ka Laura bad ki la aiti noh ïa ka sha ka Laura. Ka Laura ka la kylli ïa u Manula, shano kawei pat kata ka kynthei, ka dei ka kynthei na Poland. Manula u la ïathuh ïa ka ba ki la duh ïa kata ka kynthei. Ka Laura haba ka ïohsngew ïa kata ka la ong ïa u, men sa duh noh ïa ka jingsiew ka jong me ba mem lah ban pynpoi ïa kata ka kynthei. Ha kata ka sngi u Jorki bad u Ray ki la poi sha New Jersey, ki la sah ha kawei ka hotel. Ha kata ka hotel u Jorki u la check biang ïa kata ka website. Ha kata ka website u la ïohi ba kita ki runar ki la sdang ban die ïa ka Andrea. Hadien kata u Ray u la ïakynduh bad ki heh pulit. U la ïakren bad ki halor kata ka kam be-aiñ jong ki runar. Ynda u la wan nangta u la ïohi ba u Jorki u dang ïohthiah. Ha kata ka por la don ba phone ïa u, kata ka briew ka la kylli ïa u kumno u la lap ne em ïa ka khun ka jong u. U la ïathuh ïa ka um pat lap ïa ka. Ka la phah ïa u ban ïalam ïa ka sha ka ïing ka jong ka ynda u la lap ïa ka khun ka jong u. Ha kata ka por la wan u Jorki, Jorki u la ïohsngew, u la kylli ïa u shaphang kata ka khun ka jong u. Te u Ray ha kata ka por u la ïathuh ïa u shaphang kata ka khun ka jong u bad shaphang ka jingjia ka khun ka jong u. Ba u wan sha Suresh ha ka por ba u ïakynduh bad u, dei namar ba u wan wad ïa ka khun ka jong u. Jorki haba u ïohsngew ïa kata u la sngewsynei ïa u. Ha ïing jong ka Laura ka Andrea ka la ïam bad ka la duwai ha U Blei ban pynlait ïa ka na kata ka jingeh. Ha ka por janmiet 2 baje, lyngba kata ka website kita ki runar ki la sdang ban tyrwa die ïa ka Andrea. Da ka jingïaknieh bad kiwei ki nongthied, u Jorki u la hap ban thied ïa la ka para ka jong u ha ka dor 32,000 dollar. tang ban ïoh ban pynlait ïa ka para ka jong u. Hamar ba ki la dep book ïa ka Andrea, ka Laura ka la phone sha u Roy, ka la kylli bniah shaphang ka jong u bad ka la phah ïa u ban wan lashai bad ban rah ryngkat bad ka pisa ba un siew markti. Ha ka sngi ba bud u Roy bad u Jorki ki la leit sha kata ka hotel jong ka Laura. Ha kata ka sngi u Manola u la wan ban shaw ïa u Roy bad u la ïalam ïa u sha kata ka hotel. Hamar ba ki la leit, u Jorki u la mih napoh ka van jong kata ka kali bad u Roy bad u la bud dien ïa ki. Hapoh kata ka hotel u Roy u la ïohi ïa ka Andrea ba ki la pynriem pynbieit bha ïa ka. Ka Laura ka la phah ïa u ban shong bad ka la phah ïa ka Andrea ban shong hajan ka jong u Roy. U Roy u la siew ïa kata ka pisa katkum ka jingïakular ka jong ki ba u la thied ïa ka Andrea ban leh ïa ki kam awria. Ka Laura ka la shim ïa kata ka pisa bad ka la phah ïa u Manola ban leit kheiñ ïa kata ka pisa. Manola u la tharai ïa u Roy u dei u pulit ba u don ka plan ban leh ïa ei ban ïoh kem ïa ki. U la wan bad u la check ïa u Roy bad u la ong ïa u, nga tharai me dei u pulit. U Roy u la ong ïa u, shisha ngam dei u pulit. Ka Laura ruh ka la ong ïa u, lada mem dei u pulit, me dei ban pyni ïa ka jingshisha, me dei ban leh noh katkum ka jingphah ka jong nga. U Manola u la tan ïa ka Andrea bad u la khot ïa u Roy ba un ïalam ïa ki ha kawei ka kamra. Ha kata ka kamra u la khang ïa ki arngut shapoh kata ka kamra. Hapoh kata ka kamra ka Andrea ka la tieng ïa u Roy. U Roy u la ong ïa ka, wat ym tieng, nga wan ban ïarap ïa phi. Nga dei u paralok jong u hynmen jong phi u Jorki. Kumta u la phah ïa ka Andrea ban leh ïa ei ba kita ki runar kin ym tip ïa ki. Te ha kata ka por ka Andrea ka la leit sha kawei pat ka kamra bad ka la khang ïa ka jingkhang. Ka Laura kam da shaniah ïa u Roy, kumta ka la phah ïa u Manola ban leit bieit ïa ki. Ynda ka Laura ka la wan na kata ka kamra ha kata ka por, ka la tah ïa ka snam ha kata ka jingthiah. U Manola u la wan bad u la ïohi ïa kata ka snam. Ka Andrea ka la leit ban kren ïa u Manola, ka la ong ïa u, kynmaw, kawei ruh kan ym slem shuh, kan sa wan ban bieit ïa phi. Bad ka la ktah bynta snam ïa ka kti ka jong u. Da kata ka jingkren ka jong ka, ka la pynpyrkhat ïa u Manola. Ka Laura ka la kylli u Manola kumno u ïohi kita ki briew. U la ïathuh ïa ka ba u Roy u la leh katkum ka jingphah ka jong ka. Ynda la wan u Roy, ka Laura ka la ïaroh ïa u ma u dei u customer jong ka uba shisha. Hashwa ba kin leit ka la phah ïa u Manola ban leit ong noh ïa ki shaduh ka kali jong u Roy. Ha kata ka por la wan u Jorki, u Jorki u la bat ïa u nar, u la leit bad u la shoh ïa u Manola. Ka Laura ka la sei ïa ka pistol ka jong ka bad ka la mut ban siat ïa u Jorki. Ha kata ka por la wan ki pulit, ki pulit ki la bat ïa ka bad ki la kem ïa baroh arngut kita ki runar. Nangta ki la kynrah ha kata ka ïing. Hapoh kata ka ïing ki la ïoh ban pynlait ïa shibun ki khynnah kiba shah die ha kata ka ïing. U Jorki bad ka Andrea ki la dap da ka jingsngewnguh shikatdei ïa u Roy ba u kloi ban ïarap ïa ki ban pynlait ïa ka Andrea na ka tyrsim jong ki runar. Ka Andrea kum ka dak jingburom ka jong ka ïa u Roy, ka la ai ïa u da u kpieng jong ka. Te ha kata ka sngi ka Andrea bad u hynmen jong ka ki la leit phai biang sha Mexico. Ha ïing mane ka Andrea ka la ïoh ban ïakynduh bad ka kmie ka jong ka. Ka kmie ka jong ka ka la dap da ka jingsngewkmen haba ka ïohi biang ïa ka khun ka jong ka sa shisien. Ha kata ka sngi u Jorki u la wad ïa u Adim ban beh kput ïa u. Ynda u la lap ïa u, u la rah ïa ka tari bad u la dung ïa u hangta haduh ba u la khlad. Te kane ka film ka la kut noh hangne. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.